chuni fi procession part ka jing tip nam ta result jong ka jing mere man ta ka sngi po that MLP substance pet result day 3 ka ble jong khan yotrik ne khat ar sao okay ngala ba klang tu mele te hakane ka sngi ru ki bon bha ki bayo excellent te man ta ka sngi ka don lang bat ka UB jong ikan thei bat jong shenrang kanang de ka jing mere jong ka AB category tenge pe man ta ki total candidate hakane ka day 3 kilong kidon south shift kumbang ngalapan iman kapor ka shift ban kong kan thei kidon chispa khnai pnyongut ban mare ke pas chispa nyop arngut ya pas buni fill up sangut shphongut kiyo excellent na ka UB category mo ne mar kan thei ke de jong ka UB category don tang UA mare ka AB tama ikhlem yo excellent I pass nama dan ka shift number 2 kidon lais pa prapsan ngut kibon mare lais pa way ba pass prapsa ba fill ar phongut ba yo excellent ha ka shift number 2 kemau ar phongut ba excellent dan ha shift number 3 lais pa phongut bon mare ar pa san prapa pass his pa knai ba fill khar ngut ba yo excellent dan ha ka shift number 4 lais pa san fly bon mare as pa live knai ba pass his pa khasa ba fill khalai ngut ki ba yo excellent tegi total candidate baro ha next kilong shajar lais pa ar tegi ba pass kilong knais pa new pho te kanang ya bun hi ki ba pass and ki ba fill lais pa live arngut ki bun hi ki ba pass na po jentia hadu ka singi ba lai ki bun ba ki ba pass ki ba excellent ru ki bun hadu san ngut kemut ba sau pusan na ka AB category jong shinrang wat shipo na ka UB category jong ki kan thei teng ni pej manta ya ka result nya jong kini iwe na ka ship 1 2 3 ter ki ba excellent lagi jong te sapek nya phi ya video hadu ko bakut